Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi U Trai U Blei u kren ha ngi shaphang ka jingkordor jong ka hima bneng. Ïa ka phang jong ka jingim jong ngi bad ka jingmut jong ka jingim Khristan ka long ba ngin long ki khun jong ka hima bneng. Ka hima bneng ka long ka jaka ba ngi iwei pa iwei ngi dei ban don bad ngi dei ban im. Bad kane ka dei ban long ka jingïaleh jong ngi naduh ki khynnah haduh ki rangbah haduh ki longkmie. Tang khnang ba ngin dup lah ban ïamad ïa ka jingïeit U Trai ha ka jingim jong ngi. Bad ngi ïohsngew ruh kumno ngi lah ban long ki dkhot jong ka hima bneng. Ban long ki dkhot jong ka hima bneng ngi dei ban die lut ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Ngi dei ban die lut ïa kiei kiei baroh kaba ngi don ha ka jingim jong ngi. Kaba mut ngi dei ban die ïa ka pyrthei, ngi dei ban aiti ïa ka jingangnud ba bun jong ngi na ka bynta ka hima bneng. Ynda ngi shem ngi ïamad ïa kane ka bor, ngi dei ban trei shitom ban pynroi ïa ka jingdon jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngi hap ban thrang ba U Jisu un roi hapoh jong ngi. Lehse ngi lah ban ong hima bneng kaba mut U Jisu. Hima bneng haba u nongkhaïi u lap ïa u mawlynnai ba kordor, u leit die noh ïa kiei kiei ba u don. Kumjuh ruh u nongrep uba tih ïa ka lyngkha u shem ka don ka maw kordor bad u ïehnoh, nangta u pyrshang ban thied noh ïa kata. Kaba mut mawlynnai ne maw kordor ba la lap da u briew u long U Jisu. Na ka bynta jong ngi ki Khristan, U Jisu u long mawlynnai. U Jisu u long maw kordor. Bad ngim don kiwei pat ki mawlynnai ne maw kordor kam palat ïa ka jingïeit U Jisu. Te na kata ka daw ha ka shithi sha ki Roman ba ngi ïohsngew ba u Paulus Bakhuid u kren shai, lada ngi don ka jingïeit U Trai hapoh jong ngi, khamtam eh kito kiba ki ïeit ïa U Blei, kin ïoh na dong sha dong na U Trai. U Trai un pyntreikam ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka jingbha jong ngi. Baroh ma ngi ngi long kiba duwai na ka bynta kiei kiei baroh. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka spah ka phew. Ngi duwai na ka bynta ka jingkmen. Ngi duwai na ka bynta ka jingstad. Ngi duwai na ka bynta ka jingsuk. Ngi duwai na ka bynta na dong sha dong ha kane ka pyrthei. Bad U Jisu u ong lem bad u Paulus Bakhuid mynta ka sngi, ban ïoh na dong sha dong kaba ngi duwai, ngi dei ban don ha ngi ïa ka jingïeit U Blei. Lada ngi duwai khlem jingïeit U Blei, U Blei un ym pyntreikam ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka jingbha jong ngi. Lada U Trai U Blei u kwah ban pyntreikam ïa ngi ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka jingbha jong ngi, ngi dei ban don ïa ka jingïeit U Blei. Kito kiba ïeit ïa U Trai, U Blei u pyntreikam ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka jingbha jong ngi. Ngi donkam jingïeit U Blei. Lada ngim don jingïeit U Blei, ngim lah ban im ha ka hima bneng. Ban rung ha ka hima bneng, ban long ki dkhot jong ka hima bneng, ngi donkam aïu? Ngi donkam jingïeit U Blei. Haba ngi don jingïeit U Blei, kaei kaban sa jia ha ngi? Ngin kylla long kiba stad. Ngin kylla long kiba riewblei. Ngi sdang ban trei shitom ban ïehnoh ïa ki kam sniew na ka jingim ka jong ngi. Dei na kata ka daw ha ka jingpule na ka kitab Sim ngi ïohsngew ba u Solomon, ynda u la tieng tung ïa u Solomon kum u syiem, syiem jong ka Israel, um shym la duwai na ka bynta ki kali thma. Um shym la duwai na ka bynta ki kulai. Um shym la duwai na ka bynta ka siar ka rupa. Um shym la duwai na ka bynta ka spah ka phew. Um shym la duwai na ka bynta ki shipai ba bun ba ïarap ïa u. Hynrei u la duwai tang na ka bynta kawei. Na ka bynta ka jingstad U Blei. Ka jingstad U Blei ka pynlong ïa ngi ba riewspah. Jingstad U Blei ka long ka jingïeit U Blei. Lada ngim don jingïeit U Blei, ngim lah ban long ba stad. Kino kino ki briew, lada dei khynnah ne ki samla ne ki longkmie longkpa, lada ngi duwai khlem jingstad U Blei ngi long ba bieit. Lada ngim don jingstad, ngim nang ban duwai. Ngim nang ban ïeit ïa U Blei shisha. Ka dei ka jingïeit U Blei ka pynlong ïa ngi kiba laitluid. Haba u Solomon u la duwai, ko Trai, ai ha nga ïa ka jingstad ba ngan dup lah ban synshar hok ïa kane ka ri kaba me la pynkam dih ha nga. U Blei u la sngewhun jrut ïa u. U Blei u la sngewkmen palat ïa kata ka jingpan jong u. U Blei u la sngewkmen palat ïa kata ka jingïeit jong u Solomon. Bad U Blei u la ong kumno, phim shym la pan na nga ïa ka spah ka phew. Phim shym la pan na nga ïa ka ri ba khlaiñ. Hynrei phi la pan na nga ïa ka jingstad ban synshar hok ïa ki paid jong U Blei. Bad ngan ai ha phi nadong shadong. Kane ka long ka jingmyntoi ïa ki briew ba ïeit ïa U Blei. Kane ka long ka jingmyntoi ïa ki briew ba buh nyngkong U Blei ha ka jingim jong ki. Kane ka long ka jingmyntoi na ka bynta ki khynnah ne ki samla, ki longkmie longkpa, kiba buh nyngkong ïa U Blei, kiba buh ïa ka kyrdan ba nyngkong na ka bynta U Blei ha ka jingim jong ki. Ngi hap ban nang buh ïa ka kyrdan ba nyngkong na ka bynta U Blei ha ka jingim jong ngi. Hynrei kaei kaba ngi ïohi ka long kaba sngewsih. Ïa ki nongsynshar jong ngi kim ju duwai na ka bynta kum kane ka jingstad ban synshar hok ïa ki paidbah. Katba ngi dang peit sawdong jong ngi, ngi ïohi ïa ki nongsynshar jong ngi ym don shuh jingstad. Hynrei bun ki nongsynshar jong ngi ki ïeit nyngkong ïa ka spah lad na ka bynta ïa lade. Bun ki nongsynshar bad ki nongïalam jong ngi ki ïeit nyngkong ka jingmyntoi shimet shimet. Bun ki nongsynshar jong ngi kim don shuh ïa kane ka jinglong jong u Solomon ban ïeit bad shakri ïa U Trai. Bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki duwai na ka bynta ka spah, kim ju duwai na ka bynta ka jingstad. Bun ki Khristan ki leit mass, ki leit jingduwai ba kin dup ïoh ïa ka jingmyntoi shipor arpor. Bun ki Khristan jong ngi ki ngeit ha U Jisu ba ki pyrkhat lada ki ngeit ba ki shakri U Jisu kin ïoh jingmyntoi shibun na ka bynta ka doh, na ka bynta ka kynja doh. Duna ba ki Khristan kiba duwai haba ki wan mass, haba ki wan duwai, kano kano ka jingduwai, kiba duwai, ko Trai, pynstad ïa nga, pynriewblei ïa nga, pynkhuid ïa nga, hynrei ki duwai, pynkoit ïa nga. Ki duwai, pyllait ïa nga na kata ka jingeh. Pyllait ïa nga na kata ka jingkulmar ha ki ïing ka sem. Hynrei kim ju duwai na ka bynta ka jingstad. Katno ngut ki khynnah, haba ki wan mass, ki duwai, ko Trai, pynlong ïa nga uba stad. Pynlong ïa nga kaba stad. Pynlong ïa nga uba riewblei. Pynlong ïa nga kaba riewblei. Pynlong ïa nga uba khuid. Pynlong ïa nga kaba khuid. Kane ka long ka jingduwai kaba kim ju duwai. Namar ba ngim ju duwai na ka bynta kane, ngi sah ha ka pop. Ngi sah kut ha ka jingsniew. Ngi sah kut ha ka jingmlien basniew. Ngi duwai tang na ka bynta ka jingmyntoi shipor arpor, tang ka jingkoit jingkhiah. Hynrei u Solomon u hikai ïa ngi, ngi hap ban nang pan na ka bynta ka jingstad. Shisien ba ngi don jingstad, ka jingkoit jingkhiah ruh ka bud ïa ka jingstad. Ka spah ka phew ruh ka bud ïa ka jingstad. Ïa ka nam ka burom ruh ka bud ïa ka jingstad. Kumba u Solomon, naduh ka por U Blei u la pynshlei ïa u da ka jingstad. Kaei kaba la jia, u la kylla long u briew u pawnam. U la kylla long u syiem uba pawnam ha ka pyrthei. Namar ba u don jingstad, ym dei namar ba u don ka spah ka phew. Bun na pdeng jong ngi, ngi donkam ban pynthymmai ïa ka rukom duwai jong ngi. Ngi donkam ban pynthymmai ïa ka rukom ba ngi mane ïa U Trai. Ngi donkam ban pynthymmai ïa ka rukom ba ngi im ïa ka jingim Khristan. Lada ngim pynthymmai, lada ngim pynkylla ïa ka rukom im Khristan, ngin ym seisoh. Lehse ngi wan mass, ngi shim bynta mass, ngi duwai na ka bynta kane katai, ngi leit phai, hynrei ngin ym kylla long ki briew kiba thymmai. Ngin ym kylla long ki briew ba khlaiñ bor ha kane ka hima bneng. Lehse ïa ka jingduwai jong ngi baroh kan ym pynlong ïa ngi ruh ki dkhot jong ka hima bneng kumba U Jisu u la ong. Ban long ki dkhot jong ka hima bneng, ngi dei ban tied ïa kata, ngi dei ban dih ïa kiei kiei baroh, ngi dei ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh kaba them mraw ïa ngi, bad ngi dei ban tied tang ïa kata ka long ka jingstad. Jingstad u long U Jisu. Ka jingwad jingstad jong ngi ka dei ban ïalam ïa ngi sha U Jisu. Ïa ka jingthrang jong ngi ka dei ban ïalam ha u person jong U Jisu. Dei na ka bynta u person jong U Jisu ngi baroh ngi im. Lada ngim don jingïeit ïa uta u person jong U Jisu, ngim dei shuh Khristan. Lada ngim don ha ngi ïa kane ka jingstad, ngim pat long Khristan, ngin long ri pyrthei ba wad, ba leh ïa ki kam kumba leh ïa kiwei. Kaei kaba pynïapher ïa ngi na kiwei pat ki briew bym ngeit ïa U Jisu? Ka dei ka jingthrang jong ngi ban long kum U Jisu. Ngi ïohsngew ha kane ka shithi sha ki Rom, ngi dei ban ïasyriem ïa U Jisu. Lada ngim ïasyriem ïa U Jisu, ngim lah ban don jingïeit U Blei hapoh jong ngi. Ka jingïeit U Blei kan pynlong ïa ngi kiba ïasyriem bad U Jisu. Jingïeit U Blei ka pynlong ïa ngi ban ïasyriem bad baroh ka jinglong jong U Jisu. Tad haduh ba ngi ïasyriem bad U Jisu, ngim lah ban rung ha bneng. Ban rung ha bneng, ïa ka certificate, ka certificate ba ngi dei ban ïoh ka long, une u briew, kane ka briew ka ïasyriem bad U Blei, ka don ka dur jong U Jisu, u don ka dur jong U Jisu. Lada ka jingduwai jong ngi ka lam ïarap ïa ngi ban pynneh ïa ka dur jong U Jisu, ka long ka jingkhuid, ka long ka jingjemnud, ka long ka jingisynei, ka long ka jinglah jong ngi ban ïeit ïa U Trai. Baroh kine ki jinglong ngi dei ban don. Bad kumjuh ruh bun ki jinglong kaba U Jisu pynpaw ha ngi, ngi dei ban don kane ka dur ha ngi. Lada ngim don, ngin ym don bneng, ngin ym long ki khun jong ka hima bneng. Kaba mut, ïa ka jingwan mass ka dei ban pynlong ïa ngi kum U Jisu. Haba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong ngi, ka dei ban pynlong ïa ngi kum U Jisu. Ym dei tang ha ka por ngi pdiang, ngi pdiang ïa U Jisu man ka Ïukharist bakhuid, ba ngin dup ïoh ïa ka dur U Jisu. Katba U Jisu rung hapoh jong ngi, katba U Jisu rung ha ka dohnud jong ngi, ka dei ban pynlong ïa ngi ban ïasyriem bad U Jisu. Na kata ka daw, haba ngi pdiang ïa U Jisu man ka sngi, man ka sngi U Jisu wan hapoh jong ngi. Man ka sngi U Jisu pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Man ka sngi U Jisu pynthymmai ïa ka jinglong jong ngi. Man ka sngi U Jisu u dang thaw thymmai ïa ngi. Khnang ba haba kut ka jingim jong ngi, U Jisu un peit ïa ngi, U Blei un peit ïa ngi, bad ngin sa don ka dur U Blei ha ngi, ha ka jinglong jong ngi, ha ka jingduwai jong ngi. Lym kumta, ngin ym ïa rung. Wat lada ngi don ka spah, Wat lada ngi don ka jingtip jong kane ka pyrthei kaba ngi wad. Wat lada ngi lah ban don ka jingkoit jingkhiah ha ka met ka phad. Lada ngim don jingïasyriem bad U Khrist, ngin ym lah ban poi sha bneng. Te na kata ka daw, kaba kongsan ha ka jingim jong ngi, ba ngin kylla long ki dkhot jong ka hima U Blei. Lada ngim kylla long dkhot jong ka hima U Blei, da kaba ïoh ïa ka dur Jisu, ngin ym ïoh ïa ka bainong. Te na kata ka daw, ngi dei ban die noh ïa baroh ka jingjaituh. Ngi dei ban die noh ïa ka jingdakai. Ngi dei ban ïeh noh ïa ka jingmlien basniew. Ngi dei ban ïeh noh ïa ka jingdom jong ngi. Ngi dei ban ïeh noh ïa baroh ka jingtlot ha ka jingim jong ngi. Die noh ïa kita baroh, bad thied noh, thied ïa U Jisu. Thied ïa U Jisu da ka jingtrei shitom jong ngi. Ngi baroh ngi trei shitom, ba ngi trei shitom ban kamai ïa ka hok, kamai ïa ka hok mut kamai ïa U Jisu. Da ka jingim jong ngi, da ka jingtip jong ngi, da ka jinglong jong ngi, da ka sap ka pong jong ngi, ngi dei ban kamai ïa U Jisu. Kamai ïa ka hok ka long ka tong jong ngi. Kamai ïa ka hok. Lada ngim nang ban kamai ïa ka hok, lada ngim nang kamai ïa ka jingstad, ngin sa long kiba bieit, kum ki teisotti ba bieit, kum ki teisotti ba bieit. Bad ngi dei ban long Khristan ba stad. Khristan ba stad, ba kloi ban trei shitom na ka bynta U Jisu, ba kloi ban shah shitom na ka bynta U Jisu. Kum ki khynnah, ngi dei ban don ka jingïaleh, ngi dei ban don ka jingïaleh ban beh ïa ka Mass bakhuid man ka sngi. Ngi dei ban don ka jingïaleh ban beh ïa ka jingduwai, kat shaba don jingduwai, kat shaba ka balang ka ai lad ïa ngi ban mane ïa U Jisu, phi dei ban beh ïa ka jingmane U Jisu. Na kata ka daw ngi dei ban long ki khun kiba kylla long kiba thymmai. Bun ki khynnah ha kane ka juk ki long jaituh. Bun ki khynnah ha kane ka juk mynta ki sahkut ha khmat ka TV bad mobile phone. Bun ki khynnah jong ngi ki sahkut ha ka rympong jong ka pyrthei. Kim ju phai sha U Jisu. Wat ïa ki khynnah jong ngi ruh, bun na pdeng jong ngi ki sahkut ha khmat ka TV. Ka TV kan ym pynlong ïa ngi ba stad. Ka mobile phone kan ym pynlong ïa ngi ba stad. Ïa ki serial ba bun kan ym pynlong ïa ngi ba stad. Ïa ki jingïalehkai kan ym pynlong ïa ngi ba stad. Ïa ka bam ka dih kaba bun jait kan ym pynlong ïa ngi ba stad. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ngi ba stad? Tang kawei, ka long ka jingïeit U Blei. Ka long ka jingshakri U Blei. Ka long ka jingmane U Blei. Bad dei lyngba kane ngin kylla long dkhot jong ka bneng. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei ha ka jingim jong ngi. Ba U Trai un pynlong ïa ngi kiba wad ïa U Jisu. Ba U Jisu un pynlong ïa ngi ruh ba shitrhem ban leit Mass man ka sngi, ban leit mane sakramen man ka sngi, ban duwai rosary man ka sngi, ban pule ïa ka ktien U Trai man ka sngi, bad ban leh ïa ki kam riewblei man ka sngi, khnang ba ngin long kiba stad. To ngin khapbrip ïa la ki khmat jong ngi. To ngin kyrpad na ka bynta kane ka jingaiei. Ko Jisu, pynthymmai shuh shuh ïa ngi. Ngi sngewthuh ba me long uba kordor, ba me long u mawlynnai, ba me long ka tyllong jong ka jingstad. Ngi kwah ban wad ïa me, ngi kwah ban ïeit ïa me, ngi kwah ban mane ïa me kaba man ka sngi. Kum u Solomon ba pan tang na ka bynta ka jingstad, hikai ïa ngi ruh ban pan na ka bynta ka jingstad ha ka jingim jong ngi. Hikai ïa ngi ruh ban wad ïa me man ki jaka kaba me don, kaba me ha ki ïing mane, ha ka Mass bakhuid, ha ka jingmane sakramen, ha ka jingduwai bad ka jingpule ka ktien. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.